Ko himen ko para payit hautray Jesus Khrist. Mindakasngi kabalang salonsar kareke yakasngi burom jongu Khrist Syiem. Jesus the King. Kane kalongka jingrake sngi burom kabalastang nadu katkindai arposan bala pinskem dau pius kadway lempa kawe ka encyclical ka jingto jongu kayus primas bad lemba kane ka jingto bakui jongu upa bakui popius kadway kalastang iagas ngiburom jongu Khrist kam shimut uday upop ula pelong sim piau Jisu ulang na do basta Jisu ulang uble Henry ban penrum ha ka liturgi jonga balang kalong kajia lemba kaneka jingto bakui bar ka jimpen skem tau pa bakui pius kadwe house name katkindais pa arpusan haka jingdap shikhajar hindrius pa snem jangka sinot nikia kabala pelong lais pa arpusan badminda usnem kadega shikhajar hinius pa snem jangka nikia sinot ka jingya lumlang jangka bala kai ka jingtumu jong kaneka sngiburam but hakane ke jingto bakudu pa bakuit wila kranshai kadar bale ngirake yakane ga sngiburam padu kran artiliki kentin hangto natural right but acquired right kine artiliki kentin ukadau hakane ke jingto bakuit natural right ka hok trai but acquired right kabamot ya ka hok balayo kaya ka hok try jongu Jisu ka hok try jongu Jisu kalong ba udon ka jinglong uble ba ulong uble kane ka jinglong jo ba ulong uble shisha ba ulong shisha ba ulalong na do bastang na do ka por ba udon ba do uble ulong nangda acquired right ya ka hok balayo kade lempa ka jingsha shitom jongu Jisu redemptive power u Jisu ula penimya ka parte Baroh ka we da ka snamba kardor chung da ka jingsha yap jungu halor ka dempana lemba kane u Jisu ulayo da ka we pat ka bor kata ka bor kalalong ka bor halor ka mensiem jongi brio kane kalong ka bor ka baulayo halor bamen halor ka parte badu kalalong jang ka parte ulong jang ka hima jongu ble bad ulong ubam jukut ulong bam jukut ulong bala salonsar but ulong ubasensharia Baroh dagane ka bor tingri ban sautu shai kadar haba ka balang ka kindiu ya kane ka sngiburam but don ru ka way pat ka daw bale ka balang kala pelong kane ka sngiburam hadin ka tuma baningkong ngitip ka tuma baningkong kala jia kumba katkindai spa katsau ter hadu katpra eye hagata ka por ka parte Baroh ka we kala kulmar kala dhon ka bor senshar jang ka parte ki rishimet kila stang ben yo bor ke ri bat ki non senshar kila stang ben senshar ka parte bat kila penbana ba omdon kamshu ya ubele bat kila kindi ya ka bor jang ki brio kila kindi ka bor jang ki ri kila stang ben penbanai ki brio bade ka bortma kalaban senshari ka perte kade hakata ka por ka balang kalastang ban u Jisu ulong jong ke Baroh
Jesus is the King of everything and everyone and all the nations. Bad kabalang kalahikai bade ujisu ude banlaw usiem. But kalastang banreke ya kanega sngi burom daga jingshisha ha kasngi utray ba kadu jong October ha balastang ningkong. Kataro kalonga sngi jong Halloween. Bad ki bruyuki mane ya Baroh ki min Syiem jong kanega parte. Henry suki pasuki kala kindriano kanega sngi burom ha kasngi utray kabakadu jonga por light iya. Shuaban stang ya usnem batimai jonga por light iya. Ha shuaban stang aduven ba ujisu ulang usiem jonga parte ujisu ulang usiem jong ke Baroh ujisu ulang usiem jong Baroh ke jimpenyai jonga parte ujisu ulang usiem jong Baroh ke kaspa jonga nega parte kelemma u ngimdon jingim bad Baroh ke jingim Baroh ke parte kan kutno ha ujisu bad ka stangru ha ujisu ba ujisu ulang ke jingstang ujisu ulang ke jingkut alpha bad omega nagata daw ha ka kitab jimpen pau ngilaban yoy shay kadaria kane utray ki try Baroh ulang uble jong ki blay Baroh ulang usem jong isem Baroh. He is King of Kings. He is Lord of Lord. Omdon eye palad yakabor senshar jong jisu Omla bandon kano ke jingstang kralaem ga bor penyar jong jisu kane kalong ke jingika ka balang ka wanra ha ka parte kam shimut kade ka balang kala tung ya ujisu Syiem henre ujisu long Syiem na du badang bastang ka parte ujisu long Syiem jong ke Baroh henre ngidang penken mau ka balang ka penken mau yangi hadu katno ngide banyidia ujisu hadu katno ngide ban kongo ya ujisu hadu katno ngide ban pendem ya ka jingem jongi ha ujisu ha kane ka jingto bakudu pa bakuide pius kadwe wong ujisu ulang pax Christi in regno Christi ujisu ulang pax Christi in regno Christi kabamut ayu ujisu ulang ka jingsuk jonga hima jongu Khrist ude mau ulang ka jingsuk jonga parte ha ka hima jongu kadon ka jingsuk ladang manga badmapi ngin kongo ya kaneka hima jongu Khrist nginum la banyo jingsuk tingi hapen trang ya ka jingsuk pax kabamut jingsuk peace in everyone. Peace comes through Jesus Christ. Tinakata ka daw ko himen ko para ujisu ulang usem jangga jingsuk. Ulang usem jangga jingsuk. But day nakata ka daw habaw jisu hadin ka jimmi pa jang ujisu Khrist ka jingay kuble jang ujisu Khrist kalong ka jingsuk batpi. Ka jingsuk batpi. Ka parte Baroh kawe ka dapdaga jingsuk tang namaru Khrist. Ladang ipidiang ya Khrist ngidon pax ha kaparte. Ngidon pax Christi in regno Christi. Ha ka hima jongo bale kadon ka jingsuk. Ha ki inga sem jongi kan sedon ka jingsuk. Lada ngitung ya ujisu balong Syiem jongi. Bad lemba kaneka hok jong ujisu don ka hok halor ka men Syiem jongi vei. He has the right over our souls. Ujisu don ka hok halor ka jingim jongi ujisu don ka hok halor kaneka parte Baroh ka vei namarula tidno ya kaneka parte dagas nam jongu kumbangi pule nakashiti baningong jongo Paulus bakoy syakorin Hinriu arpo latid yangi dakador kabarem latid yanga badiapi dakador kabarem. Jesus bought us with a price. The price is his own blood.
kasnam jong Khrist. Kane kalong ka jimmud jong ka jing siuspa ka jing penim kabawan rahangi lemba kasnam jong Khrist. Kabamud kadbangi dang yakendo jinge ha ka jingem jongi kadbangi ngom ha ka pop kadbangi dang slow jingjar ha ka jingem jongi ngidi ben sotu how jisu ngadon ka jingjob how jisu ngadon ka jinglai loy namar ulong usim jong kie Baroh ulong usim jong ka jingem jonga ulong ka sim jong ka kam ke jam jonga ulong usim jong ka met ka par jonga ulang usim jang kamen Syiem janga but kalemma ngemlaban hakane ka parte what she kelip matru haba kabalang karake yakane ka sniburam jangu Khrist ngimde ben perkat ujisu ulang usim janga ba jampi marwe Henry ujisu ulang usim jang malleki jait benriu kiba pidiang ya kibam pidiyang yawu kibang ngeit hawu kibam ngeit hawu for the believers and unbelievers Jesus is the king Jesus ulang usim jambar ke beriu don bon ki beriu kim sautu ya kanega jimaya namar kim pat ngeit tang namar ba ngam ngeit ba Jesus ulang usim kam shimod ngai jingai na kanega bo jangu Jesus Wat ya kibri bam ngetru kidang yo pediang ya kane ka bor jangu jisu halo jangi ba makiru kidan hapoka bor sen shar jangu jisu Khrist usim janga parte but kane kalonga jingmaya kaba manga ban mapi ngideben imman ka kelipma ngideben kindiu ya kane ka jingmaya man ka kelipma janga jingim jangi ngidang yo I ban ngidang yo snow buon gibriu ki haka jingim kabatolot ngiyo I gibriu ki ba haka pop ngiyo I gibriu ki ba haki kam siniu bale ki haka kam siniu de na marba ujisom ula dubor halo jonki henre na marba kim shimla pediang ya ujisu pura haka jingim kim shimla shah ya ujisu banrung haka jingim Buon gibru ki kirli bale ngalong kumne. Buon gibru ki kirli bale nga sakut hakane ke jing dolod. Kadena marba. Ngim shimla aiti yakabor penya janga jingim jangi how jisu. When you surrender your life to Jesus, the power of the King come into your life. Habapi aiti lud yaga jingim jampi hakane ga bor jangu jisu pins stang ben yo I pikala lang kibriu ke batimai ke jimpang ke jing shitam jampi ke jing jar jampi ke jing sausi jampi kin stang ben tajingai na ke jingim namar ujisu utrai ki trai usem kis un stang ben senshar yaga jingim namar ulang alpha bad omega ka jingim jampi jingim jonga Baroh kastang how jisu but kan good how jisu naga daga daw ngilongi kristan badon jinkermen ngilongi kristan badon jinkermen kadena mar kanega daw namaru jisu ulang usim jongi ladau jisu ulang usim jongi nginam ting ya ka jingiam nginam ting ya ka jingim ha kanega parte Henry kibriu ki ting ya ke jingia kibriu ki angnu dia ke jingia kibriu ki angnu dia ke jingjar jo ke jingem jangki namar bale kim shamla pidiang pura ya jisu habangim shimla pidiang pura ya jisu ne ngimpat ngeit ha jisu ngin yang persha ya jisu kumpang yus ngo na ka gospel mentakas ha ka gospel ngiyos ngo haba la stin shasanarpana ya jisu halor ka dembana donge shipai ki bela haki jajanga dembana kila kremben ya jisu people don't believe in Jesus, they speak ill about Jesus, they refuse to accept Jesus. Kibriu ki bangeit av jisu
Kikuaban piam yaw Jisu. Kikuaban kedup yaw Jisu. Kikuaban anpoy syakata ka jingit ka jongo. Syiem jongi ulang ubadap da ka jing sine. Ulang ubadap da ka jingid. Ulang ubadap da ka bor. Kabasen syari da ka hok. Di nagata ka daong yusngo. Haka wake liang haka gospel ke sipai kilarki ben yawu. Ka wake liang unong du ularki ben yawu Jisu. Henry we patu nong du ulas ngautu ya ka jing kardor jang ka jingim badu Khrist. Ulayoi hawu Jisu bala syasa nar penalang badu ulangu bele ulangu Syiem ba udon gebor wan haka jingiap ka bau ya kendu haka jingim ba Jisen don ula perta taken mau yanga haba medon haka hima ulayoi hawu Jisu ba Jisu don laka jongga hima. He saw the kingdom of God from the cross. Ulayoi ya kadaka sinjang kahima ubale kadba ula yomad ya kajingia padula parta token mau yanga haba medon hakakima jame badu Jisu la jubab shisundon yawo pinsadon batnga ha paradise. Ujisu marwe ulaban jubab kumne. Kibrio jangane ka perte, ki non senshar janga perte, wat ladangi siu da ka dor ka barem, wat ladangi siu yaki da ka spa Baroh janga perte, kimla ben kular yangi ya ka hima ya ka paradise. Ki non senshar jangi kimla ben kular yangi paradise, kimla ben kular yangi ka hima uble. Kilaban kular yang ilese nganai api ya kata ka patta nganai api kata ka jaka ngan penio hapi kane ka spa ngan penio api kane ka jingkomen palad ya kane kimlaban kular lese kin kular yang nganai api kane ka kerdan lada pisiu yang lada pidon ha ka liang henre tangu Jisu Syiem jongi ulaban kular yang pinsadon ha paradise mindakas ngihi. Nobody can promise us the paradise except Jesus. Nagatagadaw ko himen ko para ngidiben icherhem. Wala dang ilaban don buon gijing tut gijing vit ha ka jingim jongi. Kaddu kadwai ngidiben sautu kalam u Jesus Syiem jongi ngim don kano kalat kalindi ban penim pada pendim maya ka jingim jongi. Tongilong kikun kiba Ngeit ya kane tangilang kikun kiba pindam ya lade sha kane ke jimmaya jaga jinglong Syiem jongi nama ngi Baroh ngi long ki rayo jong Khrist how Jisu ngi don ka jingjam how Jisu ngi don ka jinglai loid how Jisu ngi don ka jimpeni how Jisu ngi don ka jingkamen how Jisu ngi don ka jingsius pa how Jisu ngi don ka jingsut namar ulang Syiem jongi. Itu ay hagane ke Khrist bakoi nagabinda kane ke jingai Jisu bayid karku kardo yangi melong Syiem jongi melong Syiem jonga parte melong ubadon bor halo jongi halor ki jing talon halor ki jing tuna halor ki jimpang halor ki jing songsi jongi senshari yangi pen kuid yangi yalam yangi shaka paradise kabamela kular hawinong to. Enyero ya utrai Jisu Khrist. Amen.